Kublai pi baru kini gilonggi kubor bam tagasngi. Ha sien kaba ar berkaba khatdu yagi pat nongrep Lapangap banyo nagi shintur sorkar ling bagi board district DC but SP knang bagi nongrep kenyo ban negrep suk shaki jaka jongki. Men haga khat sautrik ujemang UDC but USP kila hiar Lapangap haga jaka shong jongki pulit Assam banlum ka jinyalang hapdengi R district ka West Karbi district baka West Giant Hills district kumju haga khat pratrik kila hiar biang ban pelong jinyalang klemsei so. Ka jinyalang jingtmu ban ailan iktraish nong ban yorap biang kumbajulang. Ka jinyalang gaba arah breng artli gishnong pad ba Lapangap West Giant Hills kelalong negasni hapo ka jinyalam jong Deputy Commissioner ka West Giant Hills Abhinav Kumar Singh IAS but Superintendent of Police SP Ujak Pal Singh Dhanau IPS ha Assam Police Camp ka badon hapenthor hali Lapangap. Hadin ka jingya ka jia ka brang beteng halor ka jingkno bagi bat ba karbi tapat kidang penthot iginong rep khasi penar banit rep bat bantre haki halish nong. Habakran shikilat pathai kubor hadin ka jingya lang UDC uloong ba ka jingtmu jong ka jingya lang kalong ban pene ya ka jingya teli ka jingshong suk bar ka jingya trailang hapdeng ki pat ba shnong bar ki borsen shah district. Ulong ru baladep banbu ya ka jingya da pat ba limba ka jingya penbet pat ba bar ka jingya trailang na kinong yalam shnong bar ki executive committee jong ki shnong ki badan binta. Kadkum ka jingya thu jong UDC ki pat ba na baro arliang kilayo ban pinsngo yi ki jingya jong ki kamtam halor ki jakarem ki badang don ka jingya ka ja. Ulong ba ka binta ka ba kongsan kalong ba kinong rep kinyo banet ki hali jong ki bat betengi ka rep karyang klem kanu ka jing pinthon. Kinong rep kinang la banet ki hali bat bantrei rep ngen dang pet ngor bha ba kan omdan kanu ka jing pinthon ne jingya kin at ulaong.